ke gospel mendagasngi kawanra hangi arngot ki matla ki balangit ha u Jesu. Bat ke jingit kawanra ya ke jing shania ha ke jingim jongki. Bat ke tinu belai ka ong kila bud ya u Jesu kadba kidang matla. Kila bud ya u Jesu shua bakin yomad ya ke jingkoi jingkia na u Jesu. Kabamud kila shania what hapadenge jingshitam junki yau Jesu. Haba kila shania yau Jesu what hapadenge jingjinjar junki what hapadenge jinglam matla junki kila pinkre ya ke jingim junki banyo pediang ya ke jingshai bunsin kane kalongka rukam bakabor Jesu kan pau hakibruyu laraki bruyu ki pangi bastom ki duai da ka jingshania kim yo i kini ke matla kim shimla yo i au Jesu Henry kilangai bat kata ke jingit kala perlong ye ki ban shania bat kila bud yau Jesu bat kila bud yau Jesu da ka ba pla ya ka jingai jengki kila pla ayu ko kun David kila kerperta to isne yangi ko kun David kabamon kadba kidang yai bud yau Jesu hage jinget ka jing shania jongki kala roy hapo jongki bakila la ban shania tilli tillan yau Jesu bat kila ban plaru artat ya ka jinge jongki baki ang melong ukono David melong Messiah bat ka jing shai kala stang ban rung hapo jongki haba kila playa ka jing shai kala rung hapo jangki namar Messiah ulong ukunu bale Messiah ulong ka jing shai janga parte bad uno ubriyo kano kabriyo bakalai ban playa ka jinged hangda karung ya ka jing shai jangu kris Hangda karung ya kabor jangu nampenim Messiah.